Palasan pau teli kisnem kilayat kum kejela bat hakini ki pau snem panalai. Kameglai kelai ishibun ki jingkela. Ki don ki jingkela ki pabham bat ki don ru ki ba ngim sungu sarong. Bat kawai na kini kadai ka jing hiar arsut haka puli ka puthi. Ni jiyo sungu haki poro minshwa ba ki ong ba kanong ba shalong kadai kata ka hub of education. Lani kata ka shlem jong ka puli ka puthi haka than Shatrai lamingi. Henry mentala dapat yaki statistics lani kita ki number sungu ya hab shu ban khot ya ka shalong ka shlem jong ka jing puli. Kabesungu si kalong ba ladangi pet kelum ladangi ken kelum ya ka puli ka puthi haka jela bro kawai ni yoi shibon ki jing tuna shibon ki jing ko ki ba pindu jing kermen ya ki khon ki kti jongi ki balong ka lawai jongari pat ka chai pendrio ka performance grading index lani kata ka PGI 2.0 bala pelat da katnat ka puli ka puthi jong ka sarkar India dangshen Kalabu ya ke jela Meghalaya haka kerdan ke Shatrai do hakari. Ke Meghalaya kalau yo lum tang South Spark kat nyo point kendai points na ka 1000 point. Bat kedai tang maka ke jela ke bala Hiar shaka kerdan ke kado kata kerdan ke shipau. Wala ke jela ke don palat san pausan hajar ngot ki nong hikai. Kam don kanu jingkiu haka kerdan. Bat ka Meghalaya ka nebet haka kerdan ka pasipau haka babon na ki school hakeleng saudong ke jela ki kelalong yenja bat don ro ki school ki ba kelalong ki semrat ki miet ki shuki ki don Henry om don kena school hakinu ki benta ba ka PGI 2.0 report ka kmit ho Mundur mapi na ki lai pendriutali ki jela bat ki union territories kata apa pratali ki jela bat pratali ki union territories ka Meghalaya ka don Shatrai do ka PGI report ka kmi thu ya henriutali ki benta kata ka learning outcomes and quality access infrastructure and facilities equity governance processes and teacher education and training ka pamud haduk kadno sai so ka jinghikai hatu ukena uyo jing mentoy na kecing hikai lada hoot balei pat upep school no dang shiteng por kin mau mo ba ke jilla ka pun bha ya ka jing don jing kena ki ba pep school no tang shiteng por la ni kita ki ban khot ki school drop out hatu ki school ki long ki ba biang ban khot yeng school yaki hatu ka suk ka let ka wan na ka benta ki kena ne yo baki ha ban ka me ki mau ki dieng ki wa ki kshan ban poi shi ki school kum bangilai I habon ki video ki bala mi ha ka rinsan social media uminti rang ba ga jela ukon rat ke sangma ula kubur baki don ki jingduna ha ka rukom trekam ha ka tnat ka puli ka puthi ha ka jela Meghalaya bat ki ni ki jing e ki jirwit ki jirwat kim dei ki badang shumi shen ki dei ki bladon ha ka system mentala bon teligi snam larangi pet ya ki data ha ka jingdon jong ki school ki kena school ki nongikai ha ka jela ki paushan na ba ka rukom long ka tnat ka puli ka puthi ha ka jela ka jangi ka pher bha Bat ngeladap ban batai halor ke ni kamat haki explain our videos ki ba ngeladap ban le kamen shwa. Dah kini kisngi ngela yo lat ban shong banyak keren banyak kana but away na kin hoi kai ubala yo ra ya ka kusnam national award halor ke jingno senyang ke jong u na ka benta ka bha ka miat jong ki kena school bat ka rukom ai jing hikai shaki kena puli ka school ka badon harai ba kata iba pat scam thaba Hakajing akran ka jongi ba I ni slow tho shai baki jing e ki bun kham tam shaki thanyo kondong ka jing yo jing hikai ka ba ukna uyo ha ka ba udang sedang ban puli kata ka foundational learning ka tolot bha ha ki cha ka nong kondong wala da ki scheme laki de ki scheme jong ka sarkar kme la ni ki scheme jong ka sarkar jela ki don lada om pentre kam hok yaki lada ki dak ki shin kim pau kan mento yayu Kesokan menta ka persang kumno banwan ra iki jingkela hakani katnat haki rukom bapher kumbanga ong hne baki jing e hakani katnat kim dei ki padang shumi shen ki dei ki bladon nadu menshwa hatungi kloy ben pediang ya kita ki jingkela hatungi kloy banya trailang na kabenta kabha kamyat jong ki khon ki kti ki jongi
Hatu ki shnong ke no ka kti ka mon ka kti ka diang na ka benta ki khun rit bat ki khun samla jang ki shnong. Hatu ngi kloy ban bo ya ka bha ka miat ki khenna skul hakmat bat kata ka mintoy shimet shadien se perkhat hi mapi. Ke ingin le ke ai ba mangi kum ki nong shong shnong jong ka ni ka ri ka bi e ka jongi ngi don kam ban le na ka benta ka lawe ka ba pernai jong ki khun ki kti jongi. Te palok itu ilong isimbo perkhat i jonga halor ka ni ka benta ka ba day bat ka jinglong jingman jong ka Pule ka Puthi ha ka jela Meghalaya bat haduk ka no ba kala Hiar arsut bat bangi don kam kum ki nong shong shnong jong kan kari bangin le la ni bangin no ka kti ka mon ka kti ka diang ni de ban kan mau ba ka ni ka benta kam de tang ka kam ka jong ka sarkar rei baro lang hi ni don kam banya trei lang na ka benta ka pha ka miat jong ki khon ret ki jongi